Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kajingalang benengkong jangka Regional Committee Nagabenta ka West Jylliew Hills kelas sedang haka kat South Rig Jylliew arhajar arpulai. Kini kajingalang kalalong ha State Convention Center hanong ba Shillong. Nagajilla la mikmat daw Menteri Sarkar uba asnyaw bahalang dhar katba naka Assam pan lawan ban mikmat daw Piyush Hazarika ubadai Menteri Sarkar. Kini kajingalang kalapin kre ru banlen shaman la kishnong kibadan ya kajinga kaja kum ka block 1 bat hakanduli. Ban singap ya kasur jong kinong shongshnang. Namar kajing thea jong ulabba kaladan kajing tua khandau ha Kylleng ki benta jong kajela. Katu katni ki jaka ki bala khamjur bha kajing tua khandau kadai ha Sonapur tunnel kabadan ha East Jylliew Hills. Karangan kasurok bandai chapun usla bat kaladan ru kajing tua khandau ha kathan makrwan. Kinongri masih khamdut kibadan hapok ka kenhun kabala tip kum ka East Khasi Hills Milk Union. Kila penpau ya kajing sengau lengo baka sarkar kala penmi ya ka hukum ban khang dia dun masih nakadaw kajing yo pang ki masih. Kila penpau ru ya kajing sengau lengo baka ni ka sarkar kala shim ya kadi karai khlam da ya phliu jingmut lang bat ki. Bat kumju ru khlam da letes ya kadun. Ka sarkar kala penmi ya kadi ka hukum haka khatwai tarik Jylliew ban khang ban dia ya kadun. Kabami nakimasi kibadan ya kejingpang lumpy skin disease. Gine pha mentaj ki Khubor na Kylleng ki benta jongkari. Ke India menta kadikari ka babun briutam ha ka Pyrthei. Bat kejinga keren kabami menta ka long hatu ke India kadang lakmu ban kini ya ka China sah ki weipat ki benta. Ke India menta kala dairu kari ka bakiu stat ha ka kam jengok kai Pyrthei. Empat don ki weipat kiri ha ka Pyrthei ki ban kiu stat kumba kiu ke India. Kajingwan jong ki nong jongok kai na Kylleng ka Pyrthei sha India kala kiu kensan ha kini ki khendiat snam. Ke India kala the da ki $1 billion ban kentiu ya ka kam jongok kai ha kani kari. Tang mentau snam ru kala penbena bakan pelut haduk khandai spa prapo billion ban penthamai ya ki ka leng sun habaro ka wai kari. Ka Noida International Airport kabadan ha Uttar Pradesh kadai ka lingsun ka bahet tam ha Asia barok away. Ya kani an sa pleno house nem arhajar arpusaw. Tang ha po house nem menta ke India kalala bantay thamai hadu nyaw pulai tali ki ka lingsun ha Kylleng kari. Ka Indira Gandhi International Airport kabadan hanong ba Delhi kadan ha ka thup ka bashipho ha ka Pyrthei barok away. Kum kata ka lingsun ka babun briutam house nam arhaja apuar. Kadan hadu san pukhandai pon san million ngut ki briu ki bayat lengba kani ka lingsun. Mentau snam ke India kala thiet hadu san spa tali ki lingsun ki bathamai. Ki start wat benya ki lai thuru bakanam shimpor shu ya ke India ban kini ya ka China sa ka kam jengok kai Pyrthei. Ka Gujarat ka Jylla ka benengkong hakari ban penmi da ka digital health card na ka benta ki khna school bat lingba ka ni ka digital health card la bantim shaphang ka koi ka khia jong ki khna school kani ka deiru kum shibenta ka jingpen telun ka sarkar ya ka shala arogya national child health program ha ki life house ngi ki banwan palat shiklur ngut ki khna school ha Gujarat kinsha examen ban pet ya ka koi ka khia jongki bala dalam baki don kinu jingpang ka sarkar kan ai jing sumar eiru yaki ka sarkar kala kan thop lang nadu ki khlong ki barang kha hadu ki ba khat prasnam karta nadu menta ka snam ka sarkar Gujarat kan examen ya ka koi ka khia jongki khna school man la ka lai banai kinong rap na ka Jylla Haryana kilayaki namar pakim yo ya ka minimum support price nani kata ka dor sarkar habaki di ya ushing sembai bami na utiu singi. Kini kinong rap kila khang nanti ya ka surok ba ban lech Delhi. Kila pelong ru ya ka jingyaki ha maha panchayar kabadon hakashnong pipli jong ka Kurukshetra district. Namar baki kali kimlong man ya shu nang ni la penya yaki na surok Delhi Chandigarh. Kini kinong rap kidei ki bawan na Haryana na Punjab na UP bat na ki Jylla ba marjan banya lumlang
hakani ka yaudish ing sembai tiu sengi. Menteri Rangba ke Haryana, Manohar Lal Qatar, ula pelai arpu kendai, poin iwei lai kelur, na ke bentaki prahajar, sanspa arpu prangut kinong rem. Henry Kim Hun yakani, bat kidang yang penting, yaka jingeki jongki. Ke Indian Meteorological Department, kalau maham jur, bakala bandan ke jingjur leer, bat ke jingjur slap, haki benta ke Ahmedabad, namar ke jingkerwin, jong ke Biparjoy cyclone. Kini ketenat kalau maham, bakala bandan ru ke jingjulor, bat la ru ban kelem ki pole elektrik, bat kala ru ban keta ya ke surang. Ke sorkar kalau penkret apa, ya ke kenhun, jong ke National Disaster Response Force, bat kumjuk ru, ya ke State Disaster Response Force, bakindan, hajan jong kini kijaka, kibala ban syak keta. Lama ham ru ikipat ba bakin kang skem bah ya ke jingkang yeng jongki, bat bakidai ban syong, haki jaka ki basengai. Ki pulit kila register kes ya kawai kedukan ha Jammu and Kashmir. Namar ba ka ni kedukan ka dia ya ka dut kelung ka bembah. Bat ka bakta ya ka kot ka kia jongki kelung. Ki pulit kila register kes hadian bakila dan ki balik ujor ejahar ba ikhon jongki kila kempang. Hadian bala pendi ya ka dut batien na ka ni kedukan. Ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei. Presiden ke Romania, Klaus Iohannis, ulatung yau katin perdio kum Menteri Rangba adu bersipor jong ke Romania. Latung yau hadian ke jing resign no jong Nikolai Sika nakashuki Menteri Rangba adu. Sika lo resign no nakashuki knang ban ailat sai ki weipat ki sengsan Pyrthei ki badan ha ka sarkar khlek khawlang bakin bat ya ketika syuki. Menteri Rangba adu ke Cambodia, Hun Sen, ulapen bena ba shen an spenbet thmaino ya ke an election. But hakata ka jing penbet thamai, anam sya asyo ya kino ki politician, bakin ya kun election, lada yaladi kim let tap vote. Lada ki politician kim let tap vote haka sengi balong election, kim dan hok syo, banyale haka no ke election, haka tekeri. Kini ka an, kanam trekam ya ki Ramadan, henrei tang ya ki politician, ki batmu banyale election. Urang ba sipai jong ka Russia la kelon yam ha ka jing ther nam ding jong ka Ukraine ha ki benta ba shathi jong ka Zaporizhia. Chief of Staff jong ka 35th Combined Arms Army Major General Sergei Goyachev ula kelon yap hashen bat lapen bena ya ka ni dakilat Pyrthei Khubor na Russia. La suba ba ka Ukraine kala siat daki nam ding ki bawanra na UK ki balatip kum ki Storm Shadow Cruise missile. Ka Joint Expeditionary Force pelayalam da ka UK kala menjur bandok senyang kendai puar million pound ki tiar thma ya ka Ukraine. Ya kini la pentip da ka tenat ya dari jong ka UK. Ya kita tiar thma anthiet da ka pisa jong ka International Fund for Ukraine ka dero ka pisa ka balalum na kiri baper ki badan ha Europe. Kiri ki badan ha ka Joint Expeditionary Force ki kenthup ya ki shpautri kiri ka Europe kata ka UK, Denmark, Sweden, ka Norway, ka Finland, ka Iceland, ka Netherlands, ka Estonia, ka Latvia, bat ka Lithuania. Shispa lai ngut ki brio ki layap, bat shispa ngut ki balayop ban pelaj im, ha ka jengkala ka lieng hakwara ha Nigeria. Kidan palat arspa ngut ki brio ki basyong ha ka lieng ka balakala, bat haduk menta, ki kunhun yaram kidang wan, ya ki badang jar ngai. Kita ki de ki brio ki badang wan, na ka yeng ya thong. Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentah sengi. Kublai.